Hagan ke Kirish Bakhuid tong in Dubai nagabinda turbina karbani but ba elbius pariyam but kin dying wood ki cool. Dubai ro nagabinda daman ba karbani ban sa shapuit mindaga Sngi nagabinda ka jimpang appendix. Dubai nagabinda Michelton nagabinda ka jingdumu chungi baro. Duai nagabinda Yanis Lindo banya ka jingarku ka jingkoi jingkia pura. Duai ro nagabinda Bud Bor Simyong ba banya jingkoi jingkia naka jimen sao. Light spotlight. Wan baru ko hemen ko para. Wan yaro jing is nei ba jing ha. Ka jing i klem jing stam klem jing ku. Jong u trai u bom juku. Ngan yai ruai yai kenur ya u trai. Beragam bahunang leklem wai. Nasudaya Maria umudur. Sngi usai kaperte yakiklu. Wan baru ko hemen ko para. Wan yaro jing isne ba jing ha. Ka jing it klem jing stam klem jing ku. Jong u trai u bom juku. Kohimen ko para tongin sangu yau jisu nagabinda ka jingai ka jingar ko baro kabang ilayo pediang hagini gisngi jongi inner healing retreat jisu lakar ko karhai yapi ba da ula pen slay yapi pen dimai yapi daga jingi spoon jongu ula pen koi pen kiamet bad men siam sangu yau jisu nge duairo nagabinda baro ke bashimenda hagani ki yukirish bakuit na jingai na ka online ba baro ki nangyo jingai ka jingar ko lemba ka jing duai hagani ka ayam Lent. Giduai na binda ki bapangi bashitam. Giduai na binda ki brio ki baran hapde ki jing chinchar. Ha kertenguk pa baru kon baru men siyem Bakhuid. Amen. Ka jinga e jungu Trai jungi u Jesu Christ. Bad ka jingi jungu blai bad ka jingya slak jungu men siyem Bakhuid kendon rengkat bat pi barro. Ringkat bat biru. Ko himen ko para. Tonginang sangesh por. Ban ko sulai halaka donur ka men siyem. Kum juru ban shim yaga jingrai ka baskem ban yaine baru Jesu da ka bakin died yaki pop baharo naga jingim jongi. Bon sin habangi kongu yaka pop ngidang kin died yaw Jesu. Haba ngi berngia yalade haki ke baro jangga perte ngidang klet yaw Jesu. Bon sin ngila klet kumne. Bon sin ngila kin died yaw Jesu. Habangi Trai snio yaki himmen ki para ngi kin died yaw Jesu. Ko himmen ko para tongina itilut baro ki pop jongi ki jingduna jongi haw Jesu. But such a sin ngit pan yaga taga bortumai halo jongi bangin la ban pin briang yaga kubar baba daga jingim ka jongi. Trai Jesu sait kud yangi na bahara ki pop jongi ai bagas nam jome ka nam tuit halo jongi ivai pa ivai minda nga plam
hau blei badan bor baro pada happy ko himen ko para bangalale pop shibun daki jim parkar daki tin daki kam daki jinglek daka jinglek palat jonga daka jinglek palat jonga daka jinglek palat bakrab jonga namar kata akar padi ka Maria Bakhuid kabayasa ka teisoti ya ki angel wa kiri kuid pada pi ko himen ko para bentuai na kabintan jonga hau Trai ublei badan bor baro ni sene yangi badan dalam mapi ki pop jongi unyalam ingi shaga jingi bam jikut Amen. Kinrat ko bleis ne yangi Trai kinrat ko bleis ne yangi Kristo map ko Kristo rap ko no penim jongi penim yangi Trai kinrat ko bleis ne yangi Trai kinrat ko bleis ne yangi Kristo map ko Kristo rap ko no penim jongi penim yangi to nginia duwai nagabinda baro ki jingang nur jongi jingang nur shimet but jingang nur jongi inkasem jongi jingang nur jongi bapangi bashitam but ki basngau jinjar ki basngau kotlad ni duwai nagabinda baro ki jingtumu kabapi bu hakamat jongu jisu hakane ikelima to ai baga jings ngusene bakkalem sange jame ko Trai kan pin kuit bat kan yada ya kabalang jame bat na bakkalem mame kamla ban yang scam to ai ba en senshar ya ka barabor daga jinga e jame da Trai jangi Jesu Kristo kon jame ba im bat senshar renkat bat me haga jingelang kawai jung men sem Bakhuid uble junam la junam Amen. Kajing pule nak kita baar jong kisim. Hakito kisngi unaman urang ba perton jong usim ka Syria. Ulang ubri ubakrau hakmat ukanrat jong u. Badya uba lanyau baro shibun ya uba lanyau buram shibun namar dei da u ba utrai ula ai jing job ya ka Syria. Ulang uriu shlur baklan bor nrei upang nyang tholi kalajia bahakawai naga jinglet kurup jongki ki Syria kilayo rongkoi di ya kawai kasamla khna nari Israel bat kaba lakala long ka syakri ya ka tanga unaman kala ong hala ka kanrat badai da ukanrat jonga unpen i yalade ha unong ya thulupa ubana Samaria unpen koj na u nong thol nyang tholi jong u kumta unaman lalet yathu hau kanrat jong u kasamla kaba nari Israel kalaitu yanga kumta Deus im ka Syria ulaong khilet menta bangan phashiti shaus im ka Israel kumta ulalet bad ulara badu shipau talen karupa 9,000 shekel kaksiar bad shipau riam ka jankob teulara ru ya kashiti shausim ka Israel kabatho kumne haba kane kashiti ka po shepi to tip badai mga ubala pha shepi ya unaman ushakri chonga baphindup pankot ye u naga jingpang nyang tholi
haba usim ke Israel ula pule ke siti ulakat yala kijan uong artat hato dei ublei ban peniap ban penim ba une ubri upaktin syanga ban penkot ya ubriu na unyang tholi jong u hada perkhat bat pej kumno uwadong banya kajia bat nga Andre haba Elisha ubriu jong ublei ulai usngeu ba usim ka Israel ulakat yala kijan ulapaktin sya usim uong balai pi kat yala kijan pa unwan syanga menta bat undup tiap badon unong ethulupa ha Israel kumtau naman ulawan balagi kulai bat kikali kulai bat ula sange hakmat jingkang kayeng Elisha bat Elisha pat da ubriu ban ong hau kilej sum hawa Jordan nyausin bat kado jongpi kan sabhabiang bat pin sakuj artat ndrei unaman ula bitar bat ula leitno uda ong hapej ngalang nang perkhat ba unwan ya kendu yanga bat unyang bat kerpat ya kekerteng utrai ublei jong u bat un kawe ya lagi ti halor ke jaka bapang bat penkot ya u bapang nyang tholi hato kham la ka abana bat papar kiwa dasmakus banya kiwa Israel baro umla bangalej sum haki bandup khoj kumta uphai bat ula lejno da ka jingdom ndrei ki sakri jong u kilawan hajan bat ki ong kokpa jonga lada unong ethulupa ula hukum ya phi banle ke ei ka bakrau hato phin tre banle yakata katno lele kumba uong hapi to sumar bat phin sakhuj kumtau la le hiar bat ula pengam yalade nyausin haka Jordan katkum kaktin ubreu jong ublei bat kasni do jong u kalalong biang kum ajong ukunlung bat ula khuj phar te ula lej phai sha ublei bat ka kunhun jong u baro bat haba ula poi ula yang hakmat jong u uong menta ngatib ba omdan blei ha kaperthei baro handrei tang ha Israel kaktin jong utrai Sam sapuar nomor news pa atula. Mesim jonga gatrang ya miku play. Kumbas tiang umpoleu kaske mesim jonga gas tiang you play. Gatrang uplay ba im la nongan pawa majongu. Snyang lanungan wan bagan yo iya miko trai markman mit Sngi jauh mat ngayam na banong shun jong aku play ki kran saron ki keli ben hang no utau play jong ya me try kanungas ngan lanungan wan bat ngan yo iya mi ko try markman ngadiaus ngau si habaken mau kum no ngaju ya lam kibril banek syajing kentang jong me hakmat gakmen karwai badba ya me try kanungas nyan lanungan wan
bat ngan yo ia miku trai markman. Ya royu trai, u Christ Jesus, yang joy bersiap ka gospel jongu. Hakaya kababiang alasya skoria pi, mentakin ketakaya kababiang, mentakin ketakas ngicing penim. Ya royu trai, u Christ Jesus, yang joy bersiap ka gospel jongu. Utrai undon reng ka batpi. Kabat hiro, Kajimpuli naga gospel Bakhuid kat kumulukas. karam megusai. Ujis ulalesha Nazareth badula kren hakipaid ba ha kasina kok. Shishanga on happy. Omdon unungia tulupa ubayoburom hasnong lajong. Henry ha kajing shisha nga on happy. Ladon shibun gi riken de hari Israel. Ha ka poru Elijah. Menba la penrang ya ka beneng hadulais nem Henryo banai. Badladon ka nemsunio kabajur kaleng kari. Pinban yau Elijah shimpa shakawainaki Henry la patang sha sarepat. Hasidon shakaway kabriu kabasa riu kente. Badladon bunba kibasa nyang lingkot ha Israel ha kapor jong nongya tulupa Elisha. Pinban wat ya uwe naki shimla penkoid. Laitang ya unaman unong Syria. Habakila yusngo yakane. Baro kibala don ha ka sinakok. Kila dap da ka jimbitar. Kila yang joy bat kila shop ya u shabar kashnong. Bat kila ialam ya u shakliyarulum ha uba latte iya kashnong junkie. Knamba kinyo ban kenyat iya u sharia. Henry upat da kabayait napadeng junkie ulalet laka lenti. Ka gospel jong utrai. Kajingira ya miku Chris. Ko himen ko para bait hautrai Jesus Christ. Hagini gi jimpuli baro ar minta kasngi ngiyosngo ba kidon ki buriyo bala one bad yaw Jesus don ki buriyo ki ba pediang yaw Jesus donro ki buriyo ki ba kentait yaw Jesus donro ki ba kongo yawu don ki bam kongo yawu haba ngi kongo ya uble haba ngi nget ha uble kadon ka jimmantoy shibun ha ka jingim tendeng ha ka jingim jongi ngi bitar ladang shim ya ka nuksa jonga jingim jongu naman ula wan da ka jinkmi lendi bat ka jingtrang banya kendo ya uble bat ban yo pidiang ya ka jingkoy jinkia haba ula wan udon ka jinge ula trang namar ba udon hapadeng ke jing talot namar upang badukwa ban light luit naga jimpang henry yaka rukam balabatai dawunong yatulupa kam shimla pinhun satyayawu kala pintalot pinpan yaka jinge jum ula wanda ka jinge ula wanda ka jingtrang badukwa ban yomad yaka boru bale Henry ke rukam batai kam shimla pinhun satya yawu. Pinban ka jimbatai jongunongya tulupa. Jimbatai jongunongya tulupa
kalong ka sur jongo balai ka sur jongo balai kamshim la pinge tiau pinban ka sur jongo balai kala pindom yau ula dom ula bitar namar karukam kabau ble ula ongyau banle banyo jingko jingkia kam yedeshu bat ka jing start jongu kam yede durshu bat ka jing start jongu bon sin uble ukran hangi bani kendait yaka sur jongo ble namarba kam yedeshu bat ka jing snautu jongi kam yedeshu bat ka jing start jongi bad ngistang banjingai no pen banau ble unaman ula wanda ka jingkame lendi Henry ula do jinkermen haba ula do jinkermen ula dom ula bitar yau nongyatu lepa ula bitar yau nongyatu lepa kabamud ula bitar yau ble nama romla satya bangeit namar ka jabin jongu kamyade durshu bad ya kaba uble ula betai yau banle haba u Elisha ula onki leit ban pingam yalade senyusin hakawa Jordan kata ka jimbatai kamyade dur namar omde Elisha ula on Elisha ulang tangga atiar enreu pade uble ula prasadia u hau mensiam Bakhuid badon hau badu ble hi ula on konaman pi leit pingam yalade ngan verleya ka kampala henre nagabinta naman ula perkat ban pin koit ianga bale uble udon kam ban pin ngam ianga nyusin tendeng kane ka trekam kane ka jinglong kala ban trekam haga jingim jongiru ngim don jingyaisha mensiam bun apneng jongi ngim don jingyaisha mensiam shimnuksa haba pipang haba pishitom haba pisno jinja haba pisno kot ngi baro haka jinge jongi ngi persham banduai ngi paterwa mas lese ngi late shaka jaka baduai ngi leishin ngi late arsin ngi lese laisin nangda ngi perkat ngi yol bait yakaba ngi pan lada kram yo ngin stang ban du jinkermen ngin stang ban sngo betar kendiat ngin stang ban sngo tut hakamen siam jongi kan ngi sngo baka jinge jongi ru kalakata namar ngala duai niam katnesin henry ngambat yo jubab ye nau ble nang dang ngin stang ban kongu no yaki ke baro saudong ngim don jingyai ne ngim don jingyai sha hakamen siam habang imdon kata ka jingyai sha men siam ngin stang ban kongu penban ya ka jim perkat brio ngi perkat kumba perkat ya ki riup paid ba lemen stort ha ka farengyo ngi perkat kum gi riup paid ba unaman ula perkat kum riup paid ba ula wan nadu nasriya hadusha Israel daka badon ga jinget henre haba upa bapoi pat hajanu bole ula perkat mar kompong bonsin ngidon kane ka jinglong ha ka jingiru jingim jongiru ngi perkat mar kompong banya ka ba menchiwa haba ngia kendo jinge hakama jongi nanda kas ngotanat ha kane ka jingjia kalong utau syakri usyakri ula wansha unaman padula kot kumno naman kopa hadu katno ni usyakri uburom ya unaman kata ka jingir jongu kala pinung biang ya unaman usyakri umdon kam shishaban kot ya u kopa usyakri u chait kot kinran henre hangne usyakri ula kot ya unaman kopa lada pilawan adu nang tai badu ni Elisha ula ong ya pi kano ka kam ka ba lada wong ki leisha utaulum kita ki mau penjin dalale henry ula ong ya pi ki kam ba sukshisha henry ba le pi penat katne kata ka jingong jongu syakri kala pinjam yau kala pelong yau ban perkat arsin kala pelong yau ban perkat kumwei pa ulayo biang jinge tendeng
habangi snowcoat lad, habangi snow thlor mensiam, don ki shakri, lese kilong ki brio, hakibang imjuk, kain kerdor eye, ngimjuk kain kerdan eye yaki, henre ki to ki brio, kilaban pinkala ya kalawe jongi. Kilaban vanra jimpen dimai mensiam. Ngimde ban kain sting yano hakajingim jongi. Man ki brio, ki wan shakajingim jongi, da kabara ya kajingkarku. Ki brio wan ra jingkarku, ngimde ban kentai. Ladau naman, uyaine hakajingdom, badu papeniap no ya ushakri. Kat uni ushakri, wan kran start yanga, ulaban peniap. Lada unjindala peniap, ne lebein yawu, unumio jingkoi jingkia. Ko himmen ko para, uble udon ha senda jongi, uble udon ha shalindat jonga jingdom jongi, uble uap shalindat jonga jingdo jingerman jongi, uble uap yangi shalindat jonga jingdalot badki jingsosi jongi. Tangkawengi don kam, snap yaki shakri, bawan ban penjam yaki jingdom jimbitar ki jingsinyu kabahapo jongi. Tendeng habaki wan ki shakri, ladangi set kelut, ngin sedu yakalat kalindi kaba uble uba buha kama jongi bandup ya pediang yaka jingkerku ka jingae. Ngim deben kang ya uble, kumba ki Pai di Israel ki nong Nazareth kila kang yaw Jisu bad kila mut ban penyap yawu namar kim shim la sautu ya ka jingkor jongo blay. Bun sin ha ka jingim jongi. Ngiru ngi len yaw Jisu kintait yaw Jisu bad ngi hiar na ka kerdan jong ka jingid ngi hiar na ka jingaye. Hakane gi ukrish Bakhuid tongin duwai Pau Jisu in pli ya ka lat ka lindi batimai man ka kelip mat banginum pindu lat lanoru em haba ublay utarwa hangi ya ka jingkarku pat ka jingai ha ka jingim jongi. Jisu be it karku kardo yangi penslay yangi penkantang yangi bangi nges kem bamadon hang ne rangkat batngi ben karku yangi bangin do pli lat ba ka lindi jome kalong ka basaizo ha ka jingim jongi. En yaro ya utrai Jesu Christ. Jinom la jinom, amen. Ngin plai ke jinget ke jongi. Nganget au play upa badan bor baro. Unong tau ke beneng bad ka kendau. Bad hau Jesu Christ kun pamarwe jongu. Utrai jongi. Yau bela puna mensiem Bakhuid. Yau bela kana ka Maria tesoti. Bela shale bein hapo Pontius Pilatus. La sana arpana yawu, la yapna tep yawu, ula hiasha ki bayam, hagasni ka balai, ula mipan ki bayam, ula kiyo shabeneng, ushong shakamon ublay upa badan bor baro, nang da un pat ben bishari ki bayim bat ki bayam, nanged ho men siyam Bakhuid, hagabalang ki atolik Bakhuid, hagajingyasulo ki rikuid, hagajimma ki pop, hagajimi pat ka do, hagajingim bam jikut. Amen. Lai spa prapuwe. Pekane ka jinterwa, pejangi ko trai. Kat ka bangi don kendra, ngisau babana. Jing
Toya duai ko kimen ko para baka jingkinia jonga bar jampi. Kallang ka priang hun hau bleu pa badan bor barro. So try ding chinyana kikti jongpi aga bentar ke jingaro ko kolam ke jeng jong jing toyengi pada ke balang ko jong baro ko wei. Ko trai to pen kala na ka benda jongi ya kane ka jing tarwa da ka bangi shakriye me shaka sakrament ba ai jingim da ukre so trai jongim. Amen. Utrai undon rengka bat pim. Rengka bat piru. Token tiyo yala ki doinod. Ikitiyo ki sau trai. Tongina ingo ya utrai uble jongim. Ka shong hok bat kate. Dashisha kalong ka ba shong hok bat ka bade. Kadeti jongi bat ka jimpenim yangi. Hamalla ka por bat ka jaka banaingo yame ko kinrad. Ko pa Bakhuid ko ble badon bor bat bam jikut. Namar mela hukum yangi banai kangu kadem jongi daka jinglen lade knam ban pindu bor yaga jing sarong jongi ki nom pop but ban perlong yangi ki nom pertu board yaga jing spoon jome haba ngi ya ailem yaga jimbam jongi haki baduk but kumta ngi pendon buram yame rengkat bat berlin baki angel khatba ngi penpana daka we ka sur ya rom. Bakhuid, Bakhuid, you try. Bakhuid, you break it by. Then Bakhuid, take it down. Dakaburam Jome. Rayo sana shadron. Rayo sana klempo. Rayo sana. Kaneka langga por kabakentan tam. Ha kaneka por omensiam Bakhuid hapo jongi unia kendo ya omensiam Bakhuid jongu belai upa. Ben penirlong ega jing trang changi. Ben pen menda ya Jesu hapadeng jongi. Haka met baga snam ka jongu. Bangin ang IT alade da ka jing riu belai. Bangin dup ya mad ya ka kampala. Man ka kelip mat kalong ka por jong ka kampala haka jingim jongi. Jesu terwa kalat kalindi yangi. Tanginam pediang taka jing spoon mensiam bangin longi kun ke batimai dashisha melong Bakhuid ko trai katamei jong ka jing koid barom namar kata ngi karpadiame to pen koid pen kantang yakini ki jing tarwa jongi da ka ba pa yo mensiam jame kum ga umjer halo jongi bakin kalalong yangi Kamet bakasnam jangotrai jangi o Jesus Christ. Hakapor baladino yevu badala kamons ngaba ula pediang yaga jingsha shitom ula shim ya upu bada kabaingu yame ula kedia yevu badula ai halage senran u om toshim batobam nakane pi baro namar kane kalong ka med janga ya kabainaiti Naka benda jumpi. Haka ju keru kamenda la ya bam ula shimya ka kuri. Bada kabaingo biang yame ula ayaka halake senran u om. Toshim batadina kane pi barra. Namar kane kalong ka kuri janga snam janga jutam bate mai bad bam jikut. Yaka ben pen mi naga benda jampi, but naga benda ki babon, naga benda ka jimap ikipop. Tolaya kane ban kan mau yangam. Kos nam bakardor janga Kristo pen kuid yagi. Pen kuid yaki min siem hadin pen kuid. Pen koi pen kia yaki bapang ki bashitam.
Yada yang inau bamen naki kalam. Kajimaya jong kajinget. Ipen bra ya jing ya jong me ko trai bangi pra ya ga jing ni pa jong me adu ba me Namar kata, ngi ki ba penmenta ya ka jingia bad ka jimmi pha jangu. Ngi tarwa hame ko Trai ya upo janga jingim, bad ya ka kuri janga jim penim. Ngi da ai ngu aidem, namar mela nyu yangi ki ba bit, banyang hakama jomme bad ban shakriya me. Da ka bas nge varit ngi karpad ya me, bangi ki ba yo binda hakamet bad ka snamu kris. Ngi long ki bela penyata le kawai, da umensi yang Bakhuid. Takan mau ko Trai ya ka balang jomme, ka bela priyang hasatala ka partay. Pato penjana yaka haga jingi, rengad badu Francis upa Bakhuid jangi, Wilbert Marwe no Bishop jangi, but badu killing do but kirinium. Takan maulem ro yaki himmen ki para, shinrang bat kinde, kibela yutia daka bakarman yaka jimmy pat, but ya badu kibela kalat no haga jingis ne jamme, top pediang yaki, shaka jingshai ka koma jamme. To isani yangi badu yangi karpad yame, Barenka bat kamaria teisoti Bakhuid ka kami jongo bele, Ujaso Bakhuid kurim janga, ki apostol Bakhuid, Francis disease Bakhuid, but baru ki rikuid, ki bela pin sobaya me pateng la pateng, ngin long ki babit, ben yo bin dalem haga jingim bam jikut, but bangini ro, but pin don buram ya me, da ukun jam me, u Jesu Christ. Davu lembadu badhavu, kalong hamayu blayu pa badan bor, haga jingelong kawai jung mensim Bakhuid, barok keburam bat ke jingero, junom la junom. Amen. Ko himen ko para tongin duwai kumbau Jesu lahi kayangi bangin dup roy haga jinget bat ke jing shania hawu man ka kelepat jong ke jingem jongi bangin num pintu no kano kalat kabau Jesu terwa hangi bendup yo jingae ben roy haga jingkui kopa jongim pa bene kalong ka Bakhuid ka kapteng jome kanwan ka hima jome kalong ka mon jome akin do kumba habene toai yangi minta ka jimbam jongi ka bahala kasni batama yangi gerengkang jongi kumbangi rungi ma pike beles niu yangi badwa delam yangi shaka jimpan shoy rei taplait yangi nakabas niu Topelait yang ingi karpat ko Trai na ke jing sini barra, haga jing spon jamme, ta ai jing sok jing sign haga Sngi jongi, kram bada ke jing arap ke jing isne jamme, gilait barra bona ka pop, but ngin yo jing ada na ke jing jinjar barra, kat bangi dang ap kemel lendi haga jing garmen Bakhuid, but ke jing wan pa jung nom penim jongi, u Jesu Christ. Namar ke jume kalong kaima, ke jume ke bor ke bro, junom la junom. Ko Trai Jesu Christ meu bela ong haki apostol jamme, ka jing suk ngai happy, ka jing suk janga nga ai happy. Wat pe de ki pop jangi, Henry ya ka jingai janga balang jamme, bad ha ka jing spoon jamme, to ai haka ya ka jing suk, bad ka jingat le kawe kat kum ka mon jamme. Mame uba im bad basensha, junom la junom. Amen. Ka jing suk ko Trai kandon barabo rengka bat pim. Rengka bat pim. Dap da ka jing itu Christ tongin ya ingu markelia. Kun lam bro jong uble me baki no ki pop la birthday dos nyau se ne yangi
Hakami ukun lambro junga blai. Hakami bucket no ka pop junga perte. Sukito ke bala korsha ka jinga wai junga ukun lambro. Kamet meres na jung Chris country Russia. me wan hangi sa shosi lembagane ki yukirish bakhuid hakaba mela sa yangi da uppu na bani ko jiso is gongo yame na gabinda ke jinkroi jame banwan hapo jangi walarang imlong ki bahok bangilong ki bapo andre mera jid yangi banlong ki jame
karbu kardo yangi ko Jesu mangindup roy haga jinge mandup long ki kon bajanai ki jome pelai ludingi ko Jesu na bar ki jing tut ki jing met haga jingim pelong yangi ki Bakhuid amda me haga ne ga yom Lent karku kardoro ko Jesu ya ki bapang ki bashitam baro ki bashimenda haga ne ki Ukrish Bakhuid na jingai don bon ki himen ki para ki karpade ki jing duai jongki halo jongki Jesu thai ki baro ki batia pang ki hospital ki batia haying ki bas ngo jinja ki bala sakama ki inga sen bala jon bala pra ya ki inga sen bam don jingsu ya ki kon ki ba wadi ki kam ki jam ki badang yai battenge ka pule ka putti Jesu don bon ki jingang nur hapo jongi karku kardo ya borro ki kon ki bashimenda agene ka mas online ai ba ki nang yo jinga ai ba ki inga sen jongi kan kala ba ki nang yo jinga jingor ko bat ka jingsu hapo jongi ai bor Jesu hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah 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 la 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 hallelujah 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 la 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 hallelujah la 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 hallelujah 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 la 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 hallelujah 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 la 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 hallelujah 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 la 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 Jesus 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 hallelujah hallelujah la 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 haga jing rio play tonginai ti haga jingang no jongi kam da me ya haga jing duwai jongi banyo jimpen jam pura na ka jimpen chutam shipor haka daka hoka sort jongane ki Ukrish Bakhuid kam da me unis nem jubilee ni it haga jing talot ka jing tuna ka ba ngim tip ba ka bor Jesu kanang Trai kam minta lembaga ki Ukrish Bakhuid koppa ubaha bening Trai baga jingai mamelai hangi haukun jome Jesu Christ himmen jongi wal hakli leading janga jingis pun kan klan hakki dodu jongi au men siam Bakhuid kan kersium yang hangi yaga jingkermen bala kerku naga binta ka jingwan janga hima jome to ai baga jingai jome kan pen kala dur yangi shakinong lur lingka bamju shangtai ban bet yagi sambai janga hospital to ai ba ki to ki sumbai in pen kala dur na shapo ya ka jait ben rio bari ka parthe mariang baro ka we ha ka jinkami lindi batikana ya ka bening batimai pat ka parthe batimai haba enda ekibo jungu bammen la wengno ka burom jome kan ting shine junam mai ba ka jinga e janga jimbuli kan kersia biang hani ki pilgrim janga jinkermen ya ka jingang nur ekitia jingkan show habening ai ba kata ka ju ka jinga e kan pinsa priang ke jingkamen bar jing sup jongunong sius pa jongi satala ka prte shame ko play jongi ubala karku junam kalong ka burom pa ka jingaro junam amen ko pa jongi ba habening kalong ka Bakhuid ka kapteng jome kan wan ka hima jome kalong ka mon jome ha ka ba habening to ai ngi menta ka jimbam jongi ka ba ala kasni patama pingi ren khan jongi kumbangi rungi map ikabales niu yangi padwati alam yangi shaka jimpan shoy rei to pelai tigi ikabales niu amen kublai ko maria kabadap ta jingai utrai don bat phale kar kuya panam te kende balla kar kuya uso po jom pa Jesu ko maria Bakhuid kami jom kublai duai ne kabinda jungi kinom pop minda da ka por ka jingiap jungi amen kaburam au pa de kuin parmen sim Bakhuid kumpa kadalang kapamining kong kumjuminta para ko junam na junam amen to nginia duwai to ai baga jimpidiang yaga sakramen jame ngi karpat ko Trai kan manra yaga jimpen kuin bad kan pinyatli kawai yangi da ukres Trai jangim amen Trai undon reng ka bat pim renga bat pir mu yaga kli jombi karpadi ke jingkar kuna Trai to ai ba kakti kamon jamengi karpad ko Trai kanyada ya upait ubakot karpad yame barenda melapin kud yaki to pin snobha banai jingi kai kramba da ka jimpen tingen kabaminda kin poish yaki jimba ki ban sawan
Dau Kristo Trai Jongim. Amen. Blay badan bor badan karkuya piupa. Baru kon. Baru mensim Bakhuid. Amen. Yali sup ban penpana ke kubar bahajong Trai. Daga jingim ke jompi. Nisango yaw lay. Number stand punyo. Tuan sunong sius pa asnya bukot yapi Tuan sutrai Jesu penkloy nong pobabri no glory was left to one. Bale ben shuya ben. Shaj gainau. Lem shem jing tiam jing su ale. Akmi alor Usniak mensim jompi Upiar kiti bakyam Yapi alak sakti Tuan no gloy was lem Kaburam haupa berku namun semukut, membawa lama menikam, jumta berabot, namlah amen. En yoro yutrai Jesus Christ.